Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki paidbah kiba shong basa ha ki shnong khappud jong ka South West Khasi Hills District bad ka ri Bangladesh ki la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban buh noh da ki anti dacoity camp khnang ban khanglad bad ban ïada ïa ki paidbah ha ki shnong khappud na ka jingwan rung jubor jong ki mynder Bangladeshi kiba ju leh ïa ki kam pyntriem pyrshah ïa ki paidbah kiba shong basa ha ki shnong khappud. Ki paidbah ki la pynpaw ïa kane ka jingdawa ha ka 20 tarik u Nailar 2025 ha khmat ka kynhun ba la phah kyrpang da ka sorkar jylla ïa kaba la lam khmat da u MLA jong ka Mendipathar constituency u Marthon J Sangma. Hadien ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la ïoh pdiang ïa ka jingujor halor ki kam pyntriem jong ki mynder Bangladeshi na ki paidbah ka shnong Khonjoy, Rongdangai bad Mahesh Khola. U Bah Himalaya Shangpliang uba long ruh u advisor jong ka tnat pule puthi ka sorkar jylla uba la shah kynthup lang ha kane ka kynhun ba la phah da ka sorkar jylla ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba ki nongïalam shnong ki la aiti da ka dorkhas sha u Myntri Rangbah lyngba kane ka kynhun ban pynsngew ïa ki jingdawa jong ki paidbah kiba shong basa ha khappud. Rong na mo mo sa snga de. Mena da shi bi shong request ta i pakon apak na mo mang lam la salam kai mang na grong na. Ani nam bakin ani kam sa na song grong na mo sa ri bai jok. Ani na song ni problem kam mak kun snga. Chem chem da ke mang na mai ba jok ma shi jok. Tau de snga de ko Home Minister mu Chief Minister na snga kan nok mai tak na nga. Ko government ni mai bo na snga na lesson. Ani kam ya ka dong a. Mawsynram ni MLA ka cham cham ri ang ka pasang o. Da bia ba government o dong inga, advisor ong inga. Eba ni education ni. Ko sani ka man nga sakani take up ka gen. Ani ka man asung ni SP ba dong nga ka makan dong nga, bisong ba belong yan. SP pong bunok. Da de aro bano bano AD camp ko tuna nga bisong ka ma kon finalize ka mana. Ani ka man ri chintong na be. Da de government ni na les na soka hani ka man. State government ba aro ïa ansini central government ni kita ba sanga Home Minister mang Chief Minister ko take up ka china kata sanga bina feedback kon. इनका पहली बार नहीं है, ये लोग दो तीन बार यहाँ आ चुके हैं। इनको पूरा एरिया मालूम है, यहाँ का जंगल वाला रास्ता, कौन सा गांव कहाँ पे है, कौन से लोग रहते हैं, कौन आपका रईस है, कौन जो इतना रईस नहीं है, इनको पूरा मालूम है। और इनको कैसे ये सब मालूम है? जो हमें अभी तक पता चला है, एक लोकल लड़का भी था इनके साथ, जो शायद यहाँ का नहीं है, वो आपका बांग्लादेश साइड का है, लेकिन ये लोकल लड़का इनका गाइड था और इसको पूरा मालूम था, इसको भाषा भी अच्छा से मालूम है। तो इसको हम बोलते हैं एक, हिंदी में हम बोलते हैं ना, भेड़ की खाल में भेड़िया, ठीक है। तो ये आप लोग के लिए एक बहुत बड़ा, ये एक लेसन है कि आप किसी को भी आप विश्वास नहीं कर सकता। लोग आते रहेंगे वहां से, क्योंकि क्या है, उनका कोई मदद करने वाला है और वो उनको इन्फॉर्मेशन दे रहा है। इसलिए हम पुलिस की तरफ से हमारा ये आपसे विनती है, दरख्वास्त है कि आप कोई भी आता है बॉर्डर से, चाहे वो लोकल हो, चाहे वो दूसरा कोई ना हो, इन्फॉर्मेशन आप पुलिस को प्लीज दीजिए। हमारा एक toll free number है 112, ये 24/7 चलता है। जो भी टाइम में आपको लगे कि आपके गांव में कोई आदमी घुस आया है, जो आप कभी आपने देखा नहीं, चाहे वो लोकल हो, चाहे वो बाहर का हो, आप तुरंत पुलिस को इन्फॉर्म कीजिए। वो 112 हमारे कंट्रोल रूम से लिंक्ड है और वो डायरेक्टली फिर हमारा थाना से, और तुरंत ही हमारा पुलिस टीम यहाँ पे पहुंचेगा। और एक और जो बात जो हमें पता चला है, वो लोग क्रॉस किया है यहाँ से आगे, एक गांव है पसगांव। तो वो पसगांव में आपका बॉर्डर फेंसिंग जो है पूरा टूटा हुआ है। जहाँ वो नदी है वहाँ तो फेंसिंग है ही नहीं, और उसको चढ़ के ही ये लोग यहाँ पे आया है। तो अगर आपके यहाँ इस इलाके में ऐसा कुछ एरिया है जहाँ पे बॉर्डर फेंसिंग टूटा है, या फिर आपको मालूम है शायद कि ये एरिया से ये लोग आ सकता है, आप हमें इन्फॉर्म कीजिए। हमारा काम है कि फिर हम लोग बीएसएफ को बताएंगे कि वो पूरा एरिया अच्छा से वहाँ पे तैनात रहने के लिए और एक्स्ट्रा आदमी भी लगाने के लिए, और ताकि वो फेंसिंग भी जल्दी से वहाँ से जुड़ जाए। ये सब में हम लोग को, ये जो घटना हुआ है, हम लोग को इसमें ध्यान से, मतलब, सोचना है, क्योंकि जो ये आदमी लोग हैं वहाँ से, ये बार बार आते रहेंगे। इनका गैंग जो है 20-25 मेंबर है। तो अभी ये लोग आया है, अभी अरेस्ट हुआ है, लेकिन इनका बाकी मेंबर भी है वहाँ पे, और वो लोग कोशिश करेगा फ्यूचर में भी आने के लिए। तो हम लोगों का काम क्या है कि एक साथ मिलके काम करने के लिए। आप लोग ने मेमोरेंडम में बोला है कि यहाँ पे आउटपोस्ट ज़रूरत है। अब आउटपोस्ट का हम लिखेंगे गवर्नमेंट को, तो वो तो शायद बाद में होता रहेगा। लेकिन जो आपका सबसे इम्पोर्टेंट अभी ज़रूरी है, वो है एडी कैंप। और उस विषय में हमने ऑलरेडी हेडक्वार्टर को लिखा है। जैसे ही हमें एक्स्ट्रा फोर्स मिलेगा, एक्स्ट्रा आदमी मिलेगा, हम यहाँ पे एडी कैंप लगाएंगे। बस आपसे वही विनती है कि हमें फिर एक जगह यहाँ पे आपको देना पड़ेगा और फिर हम यहाँ पे एडी कैंप लगा सकते हैं। ठीक है, लेकिन हम जल्दी ही ये कोशिश करेंगे, जितना जल्दी वो फोर्स आ जाए, उतना जल्दी यहाँ पे हम लोग एडी कैंप लगाएंगे। जब तक एडी कैंप आएगा, उस टाइम तक हमारा नोंगहलम थाना से यहाँ पेट्रोलिंग चलता रहेगा। और अगर कम पड़े गाड़ी, तो हम लोग माकरवत से यहाँ पे भेजेंगे, लेकिन यहाँ पे पेट्रोलिंग चलता रहेगा। जो आप लोगों का जो प्रॉब्लम है कि यहाँ पे एक थाना है, वो साउथ गारो हिल्स के अंदर आता है, महेशखोला आउटपोस्ट, तो मैं एसपी साउथ गारो हिल्स से भी बात करूँगा कि अगर आपका जो भी प्रॉब्लम है, अगर आप लोग को दिक्कत है नोंगहलम तक पहुँचने के लिए, तो आप लोग का वो महेशखोला थाना में आपका जो भी प्रॉब्लम है, उनको लेना चाहिए। हमारे पुलिस में ऐसा कोई ज्यूरिसडिक्शन है नहीं। अगर वो लोग ये बहाना बनाएंगे, तो फिर मैं एसपी साउथ गारो हिल्स से इस मैटर को ले लूँगा। मैं उनको बोलूँगा कि जहाँ भी हो, ज्यूरिसडिक्शन का इसमें कोई सवाल नहीं होना चाहिए। प्रॉब्लम प्रॉब्लम है, उन लोग पहला लेंगे, हम लोग फिर बाद में आएंगे वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। लेकिन जो आपका इनिशियल रिस्पॉन्स है, वो महेशखोला थाना है, उनको लेना चाहिए। तो ये बात हम एसपी साउथ गारो हिल्स के साथ हम पक्का इस विषय में बात करेंगे। तो मैं ज़्यादा देर बात नहीं करूँगा, मैं खंजॉय से बात करते आया हूँ। तो आप सब लोग का, मुझे अच्छा लगा कि आप सब लोग हैं यहाँ पे। और हमारा यही है कि पुलिस आपके लोग के लिए है, आपकी सहायता, आपके सुरक्षा के लिए है। आप लोग को जो भी प्रॉब्लम होगा, आप प्लीज़ कॉल कीजिए। मेरा नंबर ओसी के पास है। कभी आपको लगे कि पुलिस की तरफ से आपको लग रहा है कि पुलिस सही टाइम पे एक्शन नहीं ले रहा है, आप तुरंत हमें कॉल कीजिए। हमारा काम है देखने के लिए कि पुलिस आप लोग के लिए है और हमेशा आप लोग का सुरक्षा के लिए काम करेगा। Today we have visited all the affected areas, especially Khonjoy, Maheshkhola and the bordering areas. And then we have learned many things regarding this incident. Last week it has taken place near the border areas. So we have met all the people there. So we have seen and we have learned that there are so many problems being faced by the border area people. Mynne ka sngi ngi ïoh ïa ka jingtip bad ka jingbthah na u Chief Minister jong ngi, u Conrad Sangma, ba u la ong ïa ngi ba ngi dei ba ngin hiar shane sha kine ki shnong border Bangladesh kaba don hapoh ka Ranikor constituency. Kata ki dei kine ki shnong kiba ngi la wan mynta sngi kum ka delegation na ka liang ka sorkar. Ynda ka la poi ka jingthoh na ka liang jong ki paidbah nangne na Ranikor constituency ba pyntip sha u Chief Minister ïa ka jingshem jynjar jong kine ki nongshong shnong ha kine, khamtam eh kine ki lai tylli ki shnong ka thaiñ border, ka Khonjoy, ka Rangdongai bad ka Maheshkhola. Ki la pyntip sha u Chief Minister ba ki la don ki khar Bangladesh kiba la wan rung tuh ha ka shnong jong ki bad ki la pyrshang ban rah bor ïa ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ border kane. Bad ynda ki la pyrshang ïa kata, hynrei u la mih da u paidbah, da u paidbah u la ïoh ban kem ïa kine ki khar Bangladesh kumba ar ngut lai ngut, nangto ki sa ïoh ban kem sa kumba hynriew ngut kumba long mynta. Hynrei kane ka jingjia ka la wanrah ka jingshongsier ha ka shnong ka thaw hangne namar ba kumba ki sngewthuh ki nongshong shnong ki ong ba ka la don, dang don de sa katto katne kita ki dkhot jong kane ka group, jong kane ka gang kaba wan nangtai na Bangladesh. Te ynda la ïoh ïa kata ka complaint, u Chief Minister Conrad Sangma bad i Bah Prestone Tynsong ba long u Deputy Chief Minister in charge Home, i la phah ïa kane ka official delegation kaba ïalam da u Shri Marthon Sangma uba long u advisor jong ka sorkar, ryngkat bad ïa nga, nga long u advisor ka sorkar, bad kumjuh bad ïa u Bah Kitbor Nongrem uba long u nongïalam na kane ka thaiñ bad uba bat re ka post vice chairman hapoh ka sorkar. Te ngi lai ngut mynta ka sngi ngi la poi bad ngi la leit ban ïakynduh ïa ki paidbah nongshong shnong, nyngkong eh ha Khonjoy, bad ngi la ïa syllok ïa ki paidbah bad ka la don ka jingkyntu na ka liang ki paidbah ban dei ban buh ïa ki anti dacoity camp bad ban dang hap plie shuh shuh ïa ki police outpost bad dang don de sha ki jingeh jong ki paidbah ba ki shem ha kane ka thaiñ ha ki kam development ïa kaba ki la submit ïa ka memorandum ha ngi bad ngi ngin sa pynpoi ïa kane memorandum sha u Honorable Chief Minister jong ngi. Hadien kata ngi poi ha ka shnong Rangdongdai. Ka dei kane ka shnong kaba kine ki Khar Bangla ki la rung jubor bad ki la pyrshang ban rah ban kidnap ïa uwei u nongshong shnong uba dei ha katu ka shnong. Hynrei da ka jingïa pyrta shla ki la mih ki paidbah bad ki la ïoh ban bat ïa ki katto katne ngut kitu ki nongpyrshang ban rah bor kiba wan na Bangladesh. Te kane ka shnong ngi la ai mynsiem ïa ki, ngi la don ryngkat bad u SP jong ka South West Khasi Hills, bad hangto hi u SP jong ka South West Khasi Hills u la kular ba lashai ka sngi hi yn wanrah noh ïa ki anti dacoity camp bad yn buh de ïa ki pulit ban pahara ïa katu ka shnong. Bad kumjuh de ka la don jingkyntu na ka liang u SP ba ngi dei ba ngin constitute ïa ki VDP. Namar ha kine ki shnong ym pat don VDP, te ngi ruh ngi la kyrshan jur ïa kata ka jingtyrwa ba dei ban buh ïa ki VDP ban ap pahara ïa ka shnong.